Hai, ai kembali yang biang episode 4 kita tang episode ini ke video sehingga ban ai kembali episode 4 perlok perjol paro sehingga ban map EP nama rakam slam yo ban le video mar ki por ki digi don shipun ki kam ki bangi training kita na ka patang shongi dikini ke por ka bangi kwa ban ai atau pik ka bakan yak na ka bentai jompi kalong ba na ka topik ka bangi kwa bangi kem ni kalong shipang ka por yang kwa makan jong kini ke por na mar ngi scam makan jong than ru kam long na mar bun nginia ban pek ni sio bang ban pek ya di nak ta daun kwa ban short and sweet bat ka dei ban long ka don jimot ka bata jompi kapor ye kren be chipang ka topik kapor ka long ka ba don kam ha ka chim mo jungi ui pu ui bru din ka ta daw kumno ginang ban manage la ni ban bati ka kapor ka jongi kam shong ya tang haki rangba ilong kemi ki kun samla kapor ka ya kelum ya baro Andre ha kumno nginang ban bati ya kapor ka jongi kapang ikwa pan ai cimut peng jumpi kini kapor kalong kapa koridor lani kebdon kam adukat sisin mangila pen lani kapor dalili kana man pai shu watang shiminit si sekon inom dewan pelian ai kata kapor dini kata katau kwa pan ai cimut kiba pek kini video kidon box sipun e nama kiyo ya kini ka jing ai jimut kini kapor naga mataga jongi jing ai jimut kalong ba wan open sedai kapor ka jompi kadon kapor ki e baro kadon kapor pin lekai kadon kapor pin tre kadon kapor ka ba pin tre pin kata pin le ki kam kadon kapor pin pule kadon kapor pin lekai ki smartphone ki jongpi ti dek ka daw pa padong epi pun sin ki bri ong baka por kala sniu tan handre em kapor adu menta imla padong ko ta handre ka shong e ha jinglong jong briu la ni haka jing perkhat ka jong briu bak part kapor ka sniu handre pun ki ong baka por hakini ki sing ki mom takala state tan handre em hak system kadon kata teli laispa 100% singi kadon tik hadu menta hak stio kadon tik shibanai kadon tik kam jukala kapor handre ka shong e haka jing pendon kam ka jing ki briu namar ngi ale bun kam haki e ki ba om yo jing metu di kata kata kapor ngimdan arangi pai ki si spas nem menshua bat ka ba menta kala per pak namar menshua kimdon ki smartphone kimdon ki kim yo ban de kai tang mawana jing tai ki la thia ni ta kata kapor jiki ki babal hendre haki di si bom tai la bun haki ki kam ni ta kata kapor kam don namar ngi la penlut ngi da thia du khat ar si beje ta kata kapor jingi kam don shu bat konra ru ke jing du nong naga ban ta chung dini kata kadau ko pan lam jing mut na prai bi par pe kani ka video ga pe ke lang tin bok tam pin kelan thia kala dem adu kani ko video pe kani ka por jing ai jing mut ka jing im kwa ban ong phya ban le la ni pidi ban le ke ne em ka shong e ka jing pediang ka jong pi ka shong e ka ta ka kumno pi accept la ni kumno pin shim ka rai hala de maru dini kata kata ko apano kapor hi kalong kapa don kam hadu kata amar sin mangila padan ei kapor dalili kanong wan paishu dini kata pidi benang ban panon kam ni kapor te kumbang ilong la bustang nam kren shipun gi ai tang kidet ki pon ki bede thik na kamata to kapor bat ka ban bedi nang taga jing game lang sa lang ka jing UPW te jing kapat kani kapor kalong ba penyerap bingi naka pose kapor ngi ka jinyarap ka jong pi parlok parjol ki pape ki video sia banong mapin nai kershan ngi da kapor ki por da ka bapin share kini video tin like mapin subscribe kini video te tangki ni jing kren ki pakin yat ngin sai ya syampat aku ki video pat nginang langba ka jing kershan ki jong pi ngi ele ki pa kampan standar ipi ka bak nang pen sung phai ipi ngir idolong tangki bring pada samla ki barang dona shibun hagi yang parok de sing permat ya pila don kono kami dokum keren pensusi ne keren penmong no lane pen bitar no lane kebombiang hagi keren hagi sing pen map ya pi
Pagin sa siyampat akhir video. God bless you.